Life Spark Life Dream. Life Spark Life Dream. Katang ukpa badukon badaman sem bakhod amen ka jung e jung trai jung e Jesus Christ bad ka jung e jong oblay lem bad ka jung selog jung men sem bakhod kendan rangkat bad pi baro ipen pau ka jung snungu ipen pau ka jung ro bad ngi ai ka ngu kadam ya oblay try kan rad balat hau yangi Belai ngi kane kesngi ke batmai kane kesngi sachisngin kade ke jingkhot ke jungu yangi kain ko hanman ko para bangin nang panjilu susu kata ke jing eit ke jingi yu kerpang da ke ba ngi puson yala ke jong ke ying kesem utrai ulai yang abade pi we pai we ke ying kesem ke bamangi ngidon kata ke jing yalong ke we ha ke jing eit ha ke jing yatali ha ke jing buram kam tame lang ba ka ying ka sem ka junga ka jungpi nginang la susu ban pan roy ya ka jung age ka jung blay ha ka ne ka parthai ka bangi imanta den mata ka daw ha ka ne ka sngi to ka imanta ngin puson ya la ka jong ka jung im ngin pet ngin khme ya la ka jong ka ying ka sem ka jungi ha to ka ying ka sem ka jungi shisha ka long ka ta ka ying ka sem kristan ka baut rai ulas dang ha ka sakramen ba khoj ka ba ma u hiu la ai Yole se kohan men ko para bon sin ngi klem nyeu be ngi kenyam nyeu kor ya kene ke sakramen ke bautrai ulobu hakabalang ngi pentelor ngi penjulor ngi penjot ya kene ke sakramen ke bautrai ulobu ke bautrai ula ayengi ke ba sakramen ke ba mapi kilong kemi kilong pa phila pediang den mata kedau ha kene ke sngi to ken menta jar jar sipor ngin pai sakmat utrai ngin penbab na utrai na ke benta kito kipor kiba ngim nyeu kor kapor kaba ngim nyeu blay ya kane ke sakramen ke bokhoj ngin penbab na utrai na ke benta kine ki jing duna breu jingi barakhat da kaba ngi pai su bat ngi duai ngapla hau blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang rale pop shibun da gijing perkat da gijing da gikam da gijing leklet da gijing lepala jonga da gijing lepala jonga da gijing lepala krawe jonga nama kata kepada kamaya bukut kebaya sa kesuci ya melil berkurukut badapi ko hanmen ko para banduai nak benta jonga how try play jongi Ublay badan bor baro unis na yangi madalama biki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukot amen Dong in ya duai hak
hakane kamas bakhoj ngidwai kerpange na kebenta kajung jathai jong kamensem jong I dilion dengan ai botrai un mapno yakipop kisang kajung I badon ai I kajung jathai bom jukut haka himab neng ngidwai ru na kebenta I ba ben rowel hasha bamenta kasngi rakhe kasngi kha kajung I ngidwai kerpange na kebenta jung I ba blai try kan rat unang the kita ki umjar kajung kerku keba mai don kam ha kajung em bamarwe jung I bat kum jero ha kaying kasam kajung I ai boblay trakan rat unang ai I kajung kod kajung khia ha kalang kamat keban sem kerpang banang la susu ban I ban sakre dry lang ba kajung sakre jung I ya kaying kasam ba dikikun kikti koblay badan bor baro ba im jinam yaw ba da kajung hikai uman sembakoj nginot banam ukpa topen janai pura hakidonot jungi ya kaman sem jinglong kunting knang ba ngilong kibabet banyo rong sha kanong pateng balakular daw trai jungi Jesus Christ ukon jungme ubeim bat basan sha rengkat ban me hagajing long kawai jungmen sembakoj ublay junam la junam amen. Kecumpule na kikitab o Ezekiel nga telupa. Kaktinu try kalawan hanga kaong. Kukunu briw topan iha ke Jerusalem ya kikamba isay met jongka batoong kumneu ong utray ublay ha ke Jerusalem. Katanray jong pa pat kajing her pateng jong pa kilong kijong kari kinong kanan. Ukpa jong pa ulalong unong amor pat kakami jong pa kanong hit. Baca pang kajing kaya papat hakasngi pala kaya pa yaok sai sopet jong pa syam la ot lemne la pensum ya pa da ko pat penko ya pa lemne la kalan ya pa da kamlu lemne la sop ya pa da ki jain sop dan ka khamat ka bai isin e ya pa panla ya kanu na kine na ka banta jong pa namar kajing snolem ya pa penban la bret ya pa sharut nong namar pala ijli ya pa hakata kasngi pala khaya pa te haba ngaya identi na jan jong pa pan ngalio I bapa kersum halakasnam ngala ong hapa hakata kajing khasnam jong pa to im bato plung kum ujintung kalingkha te phala plung bat phala jrong bat phala pura kajing long samla kichimbun jong pa kiladap ha padus nyu jong pa ula jrong kerpum hendrai palalong lang khoi klem jain klem nep anda ngalayai dan ti biang na jan jong pa pan ngala pet ya pa hakmi phala biang kerta na kabenta kaching I te ngala priang ya kas sernai jan jong pa jonga halor jong pa pan ngala tap ya kaching lang khoi jong pa da shisha ngala kular hapa pan ngala yate kajutang bat pa uong utrai ublay pat phala kalalong kajonga nangta ngala pensum ya pa da ko pan ngala side no ya kasnam na pa pan ngala penslay ya pa da ko pnyang ngala penriam ru ya pa da ki jan su sentiu pan nga penpong ya pa da ki chuti sni ngala sop ya pa da ka jain nen bani bat ka jain rusom pan ngala penrem ya pa da kichindeng pan ngala pendeng ya ki khadu hakikti jong pa pat yau kuping ha kerendang jong pa pan ngala pendeng ya kanot ha ka khmu jong pa pat ki soskor ha ki skor jong pa pat penpong da ka pansnget ka bai ithiang ha ka kli jong pa kumta la penrem ya pa da ka ksiar bat ka rupa pat ki jain phong jong pa da kijain ninen bani bat karusom mat kijain malasu sentiu bat phala bam da okpu bakan sai bat kangap bat ka pnyang phala bhabriu hadu kata pat phala kalalong kasim bat kanam jong pa kala priang kaleng hapteng kijai pendriu
namar kacing pha briu chong pha naba kalalong ka bajanai da kaburom kabangala ai ha pha u ong utrai u blei henrei phala shania hala kacing pha briu pat phala le nuti namar kanam chong pha pat phala phreng ala kiching le nuti ka thau ba yaj ba yeng pan ban ngan kan moy ka chitang jonga kabanga yate pat pha man ba phatang samla pat ngan se yate pat pha ka chitang ka ban ne shi chinom khanang ba phan kan mau pat phan sngaw pat phan om ang shu la ka shin tur lanu namar ka ching le ran chong pha haba ngan ma pe pha ya kata baro ka ba phale u ong utrai u blei ka kten chong utrai Spotlight. Real spotlight. Rei kumba kalok sisa tinublay batria pi kibalangay. Haleluya. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pulai naga gospel bakut kat kumu Matius. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor ki Farisi kilawan sau Jisu bat kilatenju yu da kaba keli. Hato kasong ain yo breu ban penlaj yala katenga na kanu kadau. Ulaju bab. Hato pimpat sem puli bauta ubalatau yaki nadu basdang ulatau yaki usenrang bat kekentei bat ulaong.
Na kanika daw usunrang unino yalau kpa bat kakmi bat unyaso lang bat la katanga bat ki arngut kim kalalong kin kalalong kawai kumta kim long shu arngut hanrei kawai namar kata ya kaba ublei ulapanya so lang ubreu umdei ban panya khlad kilaong hau tebalai Moses ulah hukum badai banda ai ya kakot ya penlai tengah bad ban penlai no ya ka tengah ulah jubab yaki namar kajeng danut jong pi Moses ulah sha ya pi ban ya penlai no ya ki tengah jong pi hanrei nadu kabasdang kam shamlong kumta bad ngaong hapi uno uba penlai ya la ka tengah ngam kren hang ne shapang kitu kiba shu ya shong bad u shong kurem da ka wei pat u klem bad uta uba shong kurem ya kabreu kabala penlai tengah u klem kisenran kelong hu lada kalong kumta hapdeng u breu bad ka tengah jeng u kam long kababha ban ya poi kha poi man han reu long haki ombaro ki breu ki la ban pediang ya kane ka jing hikai hanrei tang kitu kibala mang yaka naba kidon kibomla ban yapoi kha namar lakha yaki kumta kidon kiwepat kibom la ban yapoi kha namar kibreu kilapenlong yaki kumta bad kidon kibom yapoi kha namar kilapenlong yalade kumta na kabanta kahima ublay uta balaban pediang yakane to un pediang yaka ka gospel utrai ka jingiro yame ku Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kesngi u Jisu kren yang badepi komno bangi dei ban pej ban khmi ban ri kendong yala ka jong ka ying kasem namar ngitip shai ba ka ying kasem ka dei kathmei jong ka jing imbru kathmei jong ka jing it kathmei jong ka jing nang ka jing stat kathmei jong ka jing bha dei mata kadau utrai ukhot wer ya pi iwei pa iwei kilong kemi kilong pa ki samlar kumjo ki ban sashim ya kana ka kerdan ban shim khia ya ka kamram ka ba phidei ban le balei utrai ukwa ya pi ba pin shim khia ya ka ying ka sem namar ba ngitip shai kuma mane ka ying ka sem ka dei ka thamei jong ka jing sdang ya baro ki jinglong kijinglong babha jinglong basneu kisdang nakaying kasem kajunga kajungpi ngitip ba ladang ikwa bandon ka imlang kasalang kababha kabaklain ngidei banyo don kaying kasem kababha kaying kasem kabaklain ladang ikwa abakabalang kajungi kandon hapdeng kajungye i kandon hapdeng kata kajungye teli hapdeng jong kajungi long kawai ladang ikwa bakabalang kajungi kan priang hasatala ka perthei ngidei bandon ka ying kasem ka badap da kajungi ka ying kasem ka badap da ka kajungi long kawai ka ying kasem ka badap ta ka jingi ya sutho jingmot kine baro kidei bansdang na ka ying kasem lada ka ying kasem ka junga ka jungpi ka kapait kapra ka huri ka hura ka badap da ka jing sneu klempep kaimlang kasalang kajungi kari karai kajungi kabalang kajungi kanlong kumjo bamanga mapi biwe paiwe ngim kwa ba kaimlang kasalang kajungi kanlong kabasneu ngim kwa ba kari karai kajunga kajungpi kandap da kata kajungya pai kajungya pra ta kajungya shun badap da kajung sneu ngim kwa ba kabalang kajungi kanang tron kanang hiar hanrei ngikwa ba nginang kiu ha kata ka jing bha ha kata ka jing it ha kata ka jing yelong kawai ngikwa ba kabalang ka jingi kanang kiu kanang roy keleng saudong
den mata gadau utrai sachusin ukhot yang abai phi shim khia ya ka kamram ka ba phi dei ban shim kum olong pa kum kalong kmi shim khia ya ka ying ka sem namar ka ying ka sem ka dei ka thmei jong ki jing bha baro kine ki ba utrai ong Malaysia ka ying ka sem kalong ka ba kong san bat Malaysia ka ying ka sem kalong ka thmei ngi ong ba ka dei ka thmei jong ka jing bha ka thmei jong ki e baro balai namar ngi tibba haswa ba utrai ublei jingi uthau ya kabalang lane useng ubu ya kabalang haswa ba un sedang ne un tei ya ka imlang kasalang ne ya ka ri ka raj ya ka jaj benru ka bangidan menca utrai useng ubu nengkong ya ka ying kasem utrai ubu nengkong ya ka ying kasem haswa ba un seng ya ka balang ka jungu haswa ba un penlong ya ka imlang kasalang ne ya ka jaj benru baro kaningi isai nado basdang jong ka history jong ka jingej jong ka jingim kristan ka jungi ublei uthau ya ka parthai baro ka we hadin baula dap thau ya ka parthai baro ka we uthau lane useng ubu ya ka long ying ya ka ying ka sem jong adam bat ke im habau thau ya u adam ublei u yo i paduang kamlong ka babaha ba uneu khun chunga udan marwei dein mata kadau uthau lane upenlong sa ka jinglong jong kalong kemi ka bandon rangkat ka bat badu ban senran yu ban yelong ka we badu khnang bamaki arngut kinyo ban seng ya ka imlang kasalang mamaki kinyo kin ban penlong ya ka ri ka raj kilaban penlong ya ka balang dein mata kadau ko hanmen ko para kaying kasam kadai ka thamei jong ki jinglong babha baro Henry menta habangi pej ya ka shongkha shongman hakane ka juk ka junga ka jungpi ngiyo iba kilong ying long sam jungi ki pat ki pra kidon hakata ka jinghuri hura ke bamanga maping yo i menta omdon ka we ka ying ke ba janai omdon ka we ka ying hakane ka prathai ke bapura kumbam pitip haba pishim ya ka sakramen jong ka jing yalong ka we jungpi ka sakramen ya tho mapi ukpa mapi ka kimi kantai bacan rang pi yo i ya ka jingduna iwe haba piloi kata ka jingduna iwe haba piwan hakmat kaduan kadupat haba piwan hakmat utrai hakmat kabalang pi kular ba walada kalong kumno walada ulong kumno hakano kano korkom ke jinglong ngangan pediang yau ngangan pediang yaka kanai kadai ka jingkular ka bama pi pilakular hakmat ublei hakmat kabalang hakmat kikur kikha ki hanman ki para ge jongpi hanrei ngi yoi ba hadin kato kanes ngi ne ki benai ne kisnem ngi yo i ba bon ki long yong sam jungi ki ya jungai no iwe ka ei ka dau ka ba ngi yo i ne ngi lab ba ki ne ki long ying long sam ki pat ki pra ne ki ya pan light tanga ne ga divers ka bang yong ha ki ne kisngi klempep ngitip shai ba manga ma phi kom ki kristan catholic omdon divers omdon jing ya pan light tanga hanreng yo i hakine kisngi hakine ki juk jungi menta kilong ying long sam ki pat ki pra balai ngasngo banong kadau ke banang kong ba ngim kwa ban ya solve lane ban ya penjem no lane ban ya mirjing mot kumno ban weng no ya gitu gijing kane kadai kadau ke banang kong habang idon ka jing ya kanad hayinga sem ko hanmen ko para ngim kwa ban ya wan lang ban ya wan rengkat ban ya shong arngut shit nga sikurem na shilok ban ya mirjing mot komno ban weng no ya kito gijing hanrai pan ban ngile komno ngile chaki weipat pi kumukpa ka inga sem haba pidon kum gijing pimdai shu ban lei chokpa jung pi ban lei chak kami jung pi ka kantai galong kami pimdai shu ban lei chak kami jung pi pimdai ban lei ya ki hanman ki para ka jung pi nangkong na sabe pidai ban ya wan rengkat arngut ban ya mirjing mot komno ken ngila ban weng ya kine gijing ka bangisem internal problem will be solved only internal kajing jung pi arngut pi haban ya solve ma pi bin haban ya merjing mot ban weng ya kitu kajing tang ma pi arngut om dei third party om dei ban ra da ki weipat hapadeng jung pi kanai kadai
kaba ngaku aban khot ban wer yangi kanai kadai ka jingduna ka banangkong ka bangiduna haka imlang ka salang ka jungi kendiat na ka banta ki kun samala ki jungi haba ki kun samala jungi menta ki kwa ban pe ya ka long ying long sam bante ya ka long ying long sam jungki bon ki kun samala kristan ka jungi menta kim pe chu ya ka kan thei la ne yaw shin rang ne ka jinglong samala jungki kim pe chu ya kata ka jinglong kristan ka jungki ne ka bangi ong da ka christian character han rai menta bat ki kun samala jungi ki pe ya ka dur external beauty kam deshu kata ka internal beauty ka bangi ong ki pe ya ka ne ki pe ya ka jing babreu ki pe ya ka jinglong habar jong ubreu ne ka breu ki don kata ka jing ej haba ki don tang ka ne ka jing ej haba ki wan tang ka ne ka jing tmu hakmat ka duan ko dapat ko han men ko para hadin sisnem lane ki benai ba pia shong pia long ka we ka ying ka sam chung pi kan pait kampra dein mata ka daw nga khot yang nga wer ya ki samla ki jing ki khon ki jing baro haba pi kwa ban seng ya ka long ying long sam chung pi dei ban pet ya ka ta ka bangi ong christian character ka jing long kristan jong u ne jong ka khnang ba ka ying ka sam chung pi kan ne junom balai namar ba ka ying ka sam kabangi don menta kadai kalawei jong kabalang kadai kamenta jong kabalang namar ba kaying kasem kadai kathamei jong ka jingklan kathamei jong ka jing it kathamei jong ka jingelong kawei kathamei jong ka jing roy jing par ka imlang ka salang kari karat kabalang ka jonga ka jongpi dein mata ka daw hakane ka sngi to kan ko han men ko para ngin sim khia ya kane ka bau chris ya kane ka bau try ulahi kayangi lingba ka gospel jong Matthews kalanong lai kalanong khat khandai de khot lai hadu khat ar ukran sha yang abadepi sim khia ya kane ka sacrament jong kalong ying long sem jajar menta kabrep ki khmat ke jungpi duai pan ka bor no try pan ka jing isne no try pan kata kajing nang kajing start kajing sempang nau try kenang ba mapi kilong kemi kilong kpa kiku syukurim kisitnga haba pidan kajing e om dei ban lech sakit party hanrei wan mapi arngot shong ya merjing bot kumno ban weng kumno ban penlait yalade na kito kajing yamai ne kajing e kanat ke bapidan mapi kun samla pan nau try bapindan kata kajing mur kajing perkat ke basai bapin pej ya la ka jong ka patnar ka jong pi om ha ka jong bah breu ka bahabar hanrei ka jong bah breu jong ka danut jong ka jing long kristan and your Jesus Christ trong ngin pla la ka jong ka jinget nga nget au lei pa badan bor baro onong thau ka baneng ba khandeu but how Jesus Christ kon lam away jungu utrai jungi ya bolapon nomen sem bakoj iba shala be ha Pontius Pilatus la sanar panai u la ya balatebiu la yash ke bayab ha kasngi ke balai la mi pat ke bayab ula kiu sha benang musong shkamon ublay pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki be mit ke bayab nangay daw man sim bakoj ha ka balang kathalek bakoj ha ka ching salok rakoj ha ka ching ma ki pop ha ka ching mi pat ka do par ha ka ching embom chukut amen Lai spa Andre Kusra. Lai spa Andre Kusra.
Jodohai ko para bagai jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pedang hona kemadu blei pa badan bor baro na kebentai jeng ro boro mo ko teng jengu ka jeng mantoy ngi balang ko jengu baro ko wei tos ngeu ba ko trai ban pedang ngi ke jeng terwa jong ka balang jeng me ya ki ba ha ka jeng isne melai ba enterwa ya ki bad ya ki ba da ka bor me pen ka lalong sha ka jing maya jong ka jing pen em jongi dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi token te yala ki donut tong nang utrai blai jongi da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut leng baw trai jingi Jesus Christ namar da ka jing kha yu lapan thamai ka jing long breu barem bat da ka jing sha shutom jingu ulapan dam no ya ki pop jingi da ka jing me pa jingu na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom chukut Bada ka bau kiu shame kukpa lapli wang ke kerdop ka beneng ba namar kata rengkat bat ka kenhon jong ki angel bat ki rukut ngirwai ke jingwai ya ro yame ban ngi pen bana klem sange bakut putra usim dan baru baik Da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ge jing khoj baro namar ka tangi kerpat yame topan khoj pan kentang ya kine ge jing terwa jongi dag bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu bad ka bangu yame ula kedia yu badalai ala kisenran u ong to shem batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba nit na ka banta jong pi Hakajukur kom endala layabam ula shim yakukuri bat ka bangu biang yame ula ai hala kisenran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en penme na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingai kata sen bagi bang yune
namar kata ngi ke bapan menta ya ka jing ya bat ka jing mi pa jung u ngi terwa ha me ko try uk po jong ka jing em bad ya ko kuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adem namar melenyew yangi ke babit ban yang ha kmat jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta ha ka mat bat ka snamo kris ngi long ki ba lapan ya tele ka we daw men sem bakhoj tokan mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasetala ke perthei bato penjana ya ka ha ke jing e rangkat pada Francis pa bu ko jingi wolbat marwen yu bishop jingi ka kanhon ki bishop bat baro ki lengdo tokan mau ya shakri jung me dilon dingan ibamela khot no shalade na kane ke perthei to ai ba me I ba yalong ka we badu kon jung me ha ke jing yap kum ka jung u in long ka we ro badu ha ke jing mi pa jung u tokan maulem ru ya ke henman ki para shun rang bat kan thei ki balaya thia da ka bakerman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isne jong me to pryang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me barengkat bad kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro ki rukhoj ki balapen sngo baha ya me pateng lapateng ngin long ke babet banyo bantalem ha ke jung em bom jukut bat bengeni ra bat pandon borom yeme daw kun jung me u Jesu Christ dau lembat u bat hau kan long hame u bleu pa badan bor ha ke jung long ko we jung men sim bakhoj baro ka borom bat ke jung ro junom la junom amen kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi dak tin blai ngi not banong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj ka kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka khendeu kum ba habneng to ai ngi mata ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi ba tamap yang ngi karengkang jungi kumbang rugi ma bi ka balas neu yang ngi bad wat yalam yang ngi sa ka jung pensoi hanre da penlaj yang ngi na ka bas neu to penlaj ngi kerpat ko try na ga jing snu baro ha ga jing sabon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing isne jo me ngin laj barabor na ga pop bangin yo jing da na ga jing janjar baro kat ba ngi dengap khmilanti ya ga jing kerman ba khoj bad ga jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ nama ga jung me ga lam hima ga jung me ga bor ka buram Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai epi ka jing suk jung ngai epi wat pe ya ki pop jungi hanrei ka jing ai jong ka balang jung me bada ka jing sabun jung me to ai ha ka ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubem basan shar junom la junom ka jing suk utrai kan barabor rangkat bat pi to ngini trwa ya ka da ka jing suk I wei hai wei pat ka jing suk bat pi Hakmi kun long brod jong blei hakmi bakit no ikipop jong ka perthei suk yakito gi bala sakhat shakan ke jing khawai jong u kun lang brod o kan rat ngam shong hop nam rum apo payeng ke junga kan rai song tang ke ten kaman sem junga kan sakia hi kamar berkesnam kres kan ribat kini lamingi sha ke jing embom cukut amen
Kamerdas namn Chris. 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 Kamerdas namn Kamerdas namn Chris. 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 Kamerdas namn Chris.
me ya kayeng kasem pamehi malaseng malabu nado basdang me kukai malaseng malabu ya kayeng kasem kaji manrai haka sakramen bukoy ni matkadau ke iwana tmajeme ipan kabor name paminang lawan plan ya kayeng kasem kaji pakayeng kasem jingi kandana pedeng kaji pedeng kaji along the way pedeng jong kaji stretching board Jesu ni ID la de hame nangai boreng ke bagi nang lasu su bat plan je ke dapat plan je ke langkah samang kaji bah bagi langkah samang kaji ke plan je Jesu menang yo kata kabor ban perprian ya kabalang ke cume asat lang ke perteng Jesu Tong ini aduai Toai bagi jengio bentah ki sakramen jome ya ki bangi layabam ya sep kan penem yangi kotrai bat kan pen skam yangi ha ke jeng sai jong ke jeng sisa jome dau kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baron kurku ya pi ukpa badokon badaman sem bakot amen tolisuk I basyukri utrai da gajeng embab ha jong pi. Simaba sanspa laikusa. Sanspa laikusa. Jesus Christ.